Kinong tre ka MEECL ki bahap po ka shatri jong ka MEECL Progressive Worker Union MEPWU ki la birngem ban pep tre lut baro na keleng ka jela haga kanyo tre risau ban penlong da ka jingat pat ba na du ka shlem tre kam jong ka MEECL halum jingshai ban tur pat ba sha du skatriat kum shi benta ban penklan ya ka jingya ki jong ki ban dawa na ka sarkar ba ka dei ban ithu no iki kum ki nong tre ba pura badru ban pelat no eke area padangsa. Kini kinong tray katay kashlem kila shim ya kasinjam ban mi madan shi kanta haka shiteng sngi na du manta kasngi ka shpautari risau ban bateng ka jingya ki hadu kasngi thot ding ka khatsau taring hakmat ka office rekam ke MEPDCL ka badon marpesha bat ka skepterian. Habakrench kilat pathay ko bon na kalyang uba Arju Rakharu Vice President ka Coordination Committee of Registered MEECL Employees Association and Unions ulaong bakani ka jingdawa jongki kamdei ka bakhya lada ka sarkar ka don ka mon banle ulamaham bakum kinong tre kim kwa banyai mi madan kumne namar kwa banya huri hura nre ulaong balada ka sarkar ka yai le kelot kan sapoy ka por ba nginum salya shu ban shim Dakiway ki linti ban penjur ya ka jingya ki ulaong uba Arju Rakhar. Kebenuan ke disruption ne bendan ke jingthut apo kan ke jela ke jongi. Lai we have seen enough ngim kwa ro bangin mi madan handrai iku aben ongpat kum kirang ba mo lada ngi i ba ka jakpo ke jongki kadan ke jingma ikon ki ke jongki kadan ke jingma katulap ke jongi ke ima hadu kan ka sngi ngim padio last month ngiyo katulap hadu aku nyutrik kejong Ogos kejong September ngim padio katulap kejengi menta dingi i nang ni sakmat ke gijingma de ngim kwa shu panginya yer pa madan handrai le nangi i pat kan kan jia si jia kumne ngim ban se ya kade kapor kanwat kapor keben kompel jengi bangin shim ke extreme steps. I don't think we will shy away when it comes to our family are priorities. So we are not going to shy away from taking extreme steps. But we would like to avoid that. We want all things to be settled across the table. And all issues can be settled across the table. There is no issues which cannot be settled across the table. Thank you. Jingtmo jongi kabangi pelong ya kene ka lunch break dharna kade na kabenta kemat jingdawa jongi ban yo ya ka regularization lane ya ka jing scam ya kinong tre kaswat ki para tre slam hapo MEECL. To kene ka jing yakhi jongi kelas dang na do ka arpo pendai terik jong penai Agos ar pendai lai peu lai puwe ngila pelong da ka badeng lamayong hadin kata na do san terik hadu handru terik September ngila pelong ya ka dharna dan ka sit in demonstration hang te ha lum jingsai bat menta pat kasngi kade kasngi ka bangi sedang ya ka kela ka baar dan kapali ke baar jong ke jing yakhi jongi ke bangin pelong ya kan nega launch break dharna ke bang sedang menta kesngi hado ka khasau tarik kabut hado kesngi thoding menta kata yau ni pun pat hadin kata haka khat nyau tarik pat ngin pelong ya ke jing yakhi da ke bangin pelong ya ke rally hang te halum jing sai bat ngin pelong ro ya ke jing ya procession nalum jing sai sado sa sekretariat kata ka de ka benta ka baar jong ke jing yakhi jong ikum ka union ka MEECL Progressive Worker Union.